kabanagong pao kajing snongu iyo ulay. Bala paliyo ini kini kapor, kabaklodor kapor, kabakentang. Ngayon iyo ulay mulai alam yang ini nadu menkesito din. Aga jing siyam kaba ako sam kabiboy ni presbytery. Baat iya kajing dan rengkat kajong ulay. Tad haduk kini kajang bid. Niyo ban syakri lak lu iyo u. Om syam ladan kanu kajing kanglat. Om syam ladan kanu kajing penwen. Ni ayu iyo ulay. Bokong ini kapor kabakentang. Dengan pesan moderator bayalam ye kajing syakri belai hakan ye jambi kublai sibun ye ki kentim priang semha jongti nak benta jonga ban nak benta jong ilang baro kependap yang ada kemensim jong kajing kemen kajing snowshan ye kajing don rengkat jong ki pastor jong ke presbytery ki profesor kajing dan rengkat jompi kalau kajing shan hakan kajing sang ai kublai ru ya ki paranong syarai mensan ki dekat kinongkit kam jong ka presbytery ki dekat ki komiti ki delegates ki bawan adu kesini tho din ya pi ki youth participant kerpang nga ai kublai ya ka nomination committee lani ka program committee jong ka balang hame so rublai kabala kemau ia ke kerteng jonga batan rong hagini ke jamit ia kani ke benta ke kram hadu kata beliau nang yalam ia ke balang hang ni penio ia ke mensir jong ke jing shitham banang ia trai ia ke kam ke jong lay kumbala ong da iteman besan moderator bangan a ke jing penitu haga jing shishahi ngam da snudan kam shu ban ai ke jing pen itu naman hagi kendiak snem menshwa ngadai kun jong ka presbytery ribhoy ni ngihi naga balang nang tina po kli ustem ngadai kun jong timan besan el soton hadir bakalala ban pendap ye ke jing puling kasinat kalabu kum kan leng khatrai na diga jakatrai hangte po mautho merdan district ngan itu ya pi badang hau news nem ngilio ban pia ya ka mautho merdan pastorit haki atli ban mentang haban pek ya ka merdan pastorit ka badan real iki balang haga jing shisha haga ni ka jamit ngaladan ka jingbu ya ka jingkeli ya ka subject maka balang kalau tendrong hangam ngala perkhat dan mensyam snem haka jing syam ka arkulai haka balang presbyterian hamendri nakaliang jong ka presbytery ka nomination kalabu yang abangan keren haka jing sang menstep bat ngalayo ban yadan benta mensyam snem haka jing syam ka arkulai mentapat haka jing syam ka arkusal haka jing sang kabalakan mau kerpang da kabalang ngam semunang ban ong da kumwaypat ngasyem ti para bangai di bagani ka di kajing penyat kajong ublay bagi yadan bentapat bat pi ka presbytery bat rengkat bat kabalang hagani kajing iseng na ay kublay pinamar kata sa sisin pat baro haga kerteng ka batyang tamutray bat unong paniyam jung Jesus Christ ngayang haga ni kapor ngadamro ka jing kerpat ki para bangai biit snobha ban kemaulam haga jing duay ka bajar-jar jongpi ngasnuthu baga ni ka subject balabu da ka balang kalau ka subject ka bajliw kalau ka subject ka bayar hadu kata-kata bat kaway tungin duay kerpang boblay unay ka bor yangi bangila ban penlet jimot nagani ka subject bangidan hakani ka jamir para bangi haswa bini poy siya ka kubor tagin pendam ka jingduay kukpa jongi ba beneng long bakut ka kerteng jongme ni ayo yang me ablay ban me peniyo yang ikani ka por ka bakordor ka por ka bakentang
Haka jing syam ka ba arpusau jong ka ribhoy mingi presbytery na do kesni toding. Ilala ban pendat yang ikam menin kesni. Menne kesni ro ko trang ilayo ya ka kupor na ki syakri ki jong me. Bada gini ke jamit u syakri jong me ujang haka ni ke jaka. Ban pertaya gini ke kupor jong ka jing penem ka ba ka subjek jong ka balang ka labu. Ngaduay naman kataba men isnay ka ba long rengkat batu. Long tangkum brio bat tendang jing pensawa haka ni ke por. Pendan kami ukot rai kumba meju pendan kam makipor baro. Baka jing don jong igani ka jamiat ban snap igani ka subjek baka balang kalabu. Kan omkot hapdeng jong igid khat ki delkits. Kan omkot tang haka jing smoknat. Hendai kan mong ka bor yang ni ablay. Bana gani ka subjek in poi shi ka jing tip yang rasisha. Kan mau kerpang yalau jong syukri jong me gani kapor. Umlong ay ru kotran kan shibun kijing telat. Mereka ketin kama mehi me keren dalare kalong kapor yang ni. Ketin jong me angin snowboard jong kahni. Keren atrangin syakskor. Namar me melong blehi. Ipan yakini baro haga kerteng try mong penim jing Jesus Christ. Amen. Ka subjek balabu na ka balang hakini ka jamit. La pensyong ng rim na ka kitab sam ka kapusan ka dekat ka Henryu. Kikentin kiba om kumni. Men om pengempat yemi bagi briu jong mekin yo lekmen hame. Ka subjek baka balang kalabu tang ya kanika benta ka banengkong ka baong. Men om penempat yangi kanika dekat ki para bangay bi kakut haudak jingkeli. Latip ru ya ka akong kata ke jingkeli ka baladan pa ya ka juba. Haka ktin nang way ki ang ka rhetorical question. Ka jingkeli ka baladon pa ya ka juba. Ka subjek baka balang kalabu haka dur jong ka jingkeli. Kadai ka subjek baladon pa ya ka juba. Banam siya katway bajiliw tam jong kadai ka subjek. Ngakwa bangin ya karya ya ka hakikat to kan teliki benta haka dur jong ka jingkeli. Menobat haka hukum kanu kapor. Kila duai ya kini kejing duai menom penempat yang ni. Para bangit bi kisah Bible kia tu. Bagi kesam ke prapusan ke kesam ke balatok de kikun jong ukura. Kat kumu John Gill uang. Kadai kesam ke balatok ya ke hadin jong kejing wan paipat jong kijeu. Na kejing long merau hababilan. Kani ka dekat latip ya kakung kata ka jing duay bat ka jing yam na karanta ka jing penempat sya yang angan bu haka ketim nang way a prayer and a cry for revival. Kani ka jing duay bat ka jing yam na karanta ka jing penempat way na ki syakri jong Blaine Charles Spurgeon uang. Kani ka jing duay haka dur jong ka jing keliyaw blay. Kabadan ro haka ya kasur jong ka jing kerpakrit. Kani ka jing duay banyo ya ka jing penim kabala penpapat. Way na kinong talk commentary Matthew Henry ang kumne. Baka ni kasam kaba prapusan ka krentang ya kaway ka subject. Kata siya pang ka jing donkam ya ka jing penempat. Lanai ka jing donkam ya ka revival. Ki kun jong kora ki kemau ya ka por jong ka jing penempat ka jong belay haka menor. Ki terang bat ki kuat ban yok pat ya ka por haka menor haka bagi jingker ku jong belay. Latek kerhai hak pedeng jong ki. Haka mong belay rapen hapat ya ka ri
Barulah pelak merau yaki na Babylon hadu nyop au telikisnam. Ki kerpat yau trai baun kenmau yaki kumju. Kenang baun yok pentemai yaki kular bat kejutang. Bat kiwan haka jing duai deka baki penret yala de hakmat jauh lay. Day haka bukum kani kapor kila duai yaki ni jing duai. Men om penempat yangi ki para bangai bi ki khon jong ka presbytery lada pi duai jar haki jaka shong jong pi kani ka jamit ya kani ka ju ka jing duai nganget kan kham ai jing gon bon sha ban ya ka jing kran jong anang ne ngakwa shu bangin ngam haka dor jong ka jing keli haka lor jong ka subject kamut ayu haba ong penempat lada ka ai ka jing penempat Kidang sibun ba ki kentin haka Bible ki bat tau ya ka jingmut penempat kum ka mensim kalawan pat penem ya la ka kam haka jing duai jong Habakuk ka jing kapat haka jing ekran jong Ujisu bat Nikodemus ka jing pentemai ka jing penkeladur ka ktin penempat haka ktin nongwei kum bangal ong menne ki ong revival kamut ban im sa shifi impat penki impat neker si impat kum ya kitu ki briu ki bala janyap kami ka tauru baki briu bu briu ola yap haka jingim ka ken jam sim ban namar kata dan kam ban penempat yo u briu ulang ba yap haka pop ong pol ban dan kam ban long ba im halpres ka jing penempat ki para bangai bi kadai kajing ai bat kajing trei ka bapla ka jong bulai kadai kajing ai jong ki briu kadai kajing ai jong ka pertai kadai kajing ai bat kajing trei bapla jong bulai Dr. Gary Galwang kajing penempat ka thau ya kajing dan jong kajing im haka baki briu ki yo ya ka hok bat bulai kajing penempat ka mudro banwan lampat ya kajing im ne banwan rapat ya kajing long jing em kumbaka day banlong ngis ngotu biang habang idan haka ni kajing isen kajing penempat kadai banwan lampat ya kajing em jong ajoki kumbaka kadai banlong u Dr. Tony Evans wang kajing penempat kadai kajing penbapat ya kajing em kabakan jam sim joki briu ki jong belai kajing penempat ka tauru ia kajing wan paipat jong kita ki bala jano bat ki bala sakma ki para pengibi haki balang haki pastorat bangidan haka presbytery ki dan shibun ba ki bala sakma ki bala ja nala ka jong ka balang daki benai daki senam kajing wan paipat jong ki kadai kajing penem kadairu kajing pentemai banyo sa sisi empat ia kata kajing i kaban nengkong kabalong kajing i yo belai kadairu kajing sedang temai sa sisi empat jong kajing long makongo ia kaktin kajong belai bat yo belai haba pendan kami kani kekentin penimpat hakaliang jong kabaken jam sim kamudru ban penem lane ban kelipat ia kibriu naka jing telot jing swai haka jing long jing em baken jam sim udang wei orang ba haka wei ni ki balang haka jinge kendu bat ngadang ki ki bana ki bala ada ong pastor ho ngadan ya ka jong ka yeng ka sam ngadan la ki kun ki ti Henry haba ki kendri jong ka pertai ki kum kita yang ngaladuk no ya ka jing ban sutu ya ka dor jong ka yeng ka sam kat pangadang dan rengkat bat ka pertai jai na ka yeng ka bakentang jong pleh ka bang kadi kat pangadang yo tia haka wei ni kinala kawan kasur kabakran hanga ko kun yang ino ya kani kagenti ngan penempat yepi dah boleh yang nang ta ka jingkut jingmon ulah kela ka bambut bagula pha sublai menta ulong bukat kom ti balang basyid ham bantrei ya ka kam hapo la ka jong ka balang to ine kli syuk na gani ka subject balai ni dan kam ya ka jing penempat kabalang hangya soru blay kabu ya kani ka subject nganget baka donkam sa sisimpat ya kani ka jing penem balay ni donkam ya ka jing penempat
Hato kamu siam labiang mo kat ning ilalang Kristen ngel kep ya kakam ka jong play. Hato dan kam mo ya ka jing penempat. Ngisno tu syai babaro ngilong kinong pop. Ngile pop bat ngi pensnosi ika man ka ku jong play. Ka Bible ka ong namar baro ngilale pop. Bat ngila du le no ay ka buram ka jong play. Ka jing penempat ki para bangi kaya rap yang ya pi bangintip ya lade bangidan hakal air jong mensim makut hakal buram bat hakal jing pula ka jong blay Pastor Oswald J. Smith habo kran sipang kani ka jing penimpat wang kisni ki bakraw tam jong ka balang de kisni jong ka jing penimpat lade de kisni jong ka revival nila banong hakal ka jamit ki kisni ki bakraw jong ki balang jong i Hato Om Syam Day ki Jubilee, Silver Jubilee, ki Golden Platinum Centenary. Kim day kini kita kisni ki bakraw tam jong kabalang. U Pastor Oswald J. Smith ong kisni ki bakraw tam jong kabalang. Day kisni jong ka jing penimpat. Way na ki syakri jong play van saf na uto hakakat kabaw ay kerteng The Secret of Christian Joy uang kumning. Kajing dankam ka bakraw tam na kijing dankam barok kalong mo blay unpa ya kajing penempat sa sisin ki para bangay pi ki kun jong ka presbytery tongin sngaw tu abang idan na kani kajing eseng bana pedang kijing dankam jui barok ka bangi dankam halakas ni kamday ya ka bam kadi kamday ya ka jan ka nak pamikom ipong kamday ka tray ka kta ka kamay ka kaji kajing dankam jong nga jong piu nong pop pat ka nong pop daya kajing penimpat ka jong balay balay ni dankam ya kajing penimpat ni dankam ya kajing penimpat ni mlak banlaj ya kini lai teliki eki habang ipay mungkong siya ka imlang salang kat siya bang ipay ka don apren jong kajing do jing kerman kajing herdor haka long priu man priu haka ako bat haka buram bat haka jing long jingem ya kajing tip lam para briu latang narsaw da kajing baman ki para bangay bi manuman poy perhat buk pa ubaka ya lagi jong ikun un peniap kakmi kabaka ya lagi jong ikun nagasengkay kan chibrat jing isurok snong kija kijing lebor kijing tombor kajing peniap kajing kat jubor ya lagi jong kajing em ki drugs kijing sniu ki baharukam ngayon punay ka way ka magazine siapang ka ni ka company Nike kapanmi ya ka way ka project balaju to haki piar lani ki ma ki mata just do it shule back but boom ki bri unda haba ka company kala sandor ka mot ka perkhat joki ki shule back ya kanu snew om dan jingper ruem kajing i jongki briu yo belai kala nang jai halakas ni lanang man kriat no kata kajing i para briu wat kajing ma markeliam hagi kot kubor hagi television ngiyo i manoban poy perkhat kat banang ni kisnam kat banang ni ki benai don kajing jabri nah balawat da kasnang lap setangi kamet yam kija kajing penjap iwai pat dayang neka ktir ka jong blay ka kran shy na marbaka pop kan man bun ka jing i jong ki babun kan man kriat day kini ki jong jiman jong a jong pi ngi dan kam sa sisin pat ya ka jing im ka batmai ka way pat gimla ban lai habang ikram ya ka jing dan kam jong ka jing penimpat haba pai shikiyeng ki sam kristal bun ki orpat ki jat ki pra bun kilong kemi, kilong kepa, kijau di kiumat tang nama kahiyeng kesem. Ladu ia keburam jo kahiyeng kesem. Ubaman ki para bangai pi, udu tia udu dem, utrai dan bor hadu kata-kata bang tempat ia kahiyeng kesem jongi. Lanang lipna kaji buram kaji trailang. Lanang dono kani kajiya soto jimut hayeng asam kikun kiat halaka jong kamang kumban pen kemau hakani ka jamit habaga sinat
kalau tong yang aku director jong ka revival ministry ban counselor jong ka jingiseng kentai habang iyo ban syong counseling center kidan shibun ba ki kun jong ka balang ki bawan hala ki jong ki jing dan ki bama ya ki jing pat haki yeng kisam ki kwa ya ki jing bapat haki yeng kisam ki jauh de ki umat tang pastor kan mau ki jing duai jong kini ki jing ja ki baju ja haki yeng kisam Kristan jongi kay kabangi day banle habangi don haki ni ki jing seng banwan ra ya ki jing kelador haki yeng kisam jongi kadon kam bangin penbapat ya ka jing jong jong pi yo blai bat ban penbapat ya ka jing ko mu jong ya ka ketim ka jong jisu ang lada pi yang ato sumar ya ki hukum jong ha ka wei pat ni don kam ya ka jing penempan habangi pai sya ka imlang salang habangi pai sya ki ye kisam habangi pai pat sya ka balang nimla klam da kan kertiang din ya ki jing ja haus nam arajan riu bun dah berkilamat ya kan ka jing penempat la pendap hati da ka bor ka jong mensim bakoi bun ki konjong ka balang ki homat ya kan ka jing penem ka jong blai hakir kom ki batlatam ublay ay kenang ya kene na marbo kwa ban penempat yang ayapi ki para banget bi kat banang ya kisni kipor haga jing shisha ublay kwa yang banginang yaiman ya kene ka jing penem na u so si badong bangilanang ju lanang du no ya kini baro kinong syarai bat kit khat jong ka balang ki terkong ki swai bat ki yap haga jing em ka bakan jam sim bun habang ni terkong ni ruai terkong ni duai terkong akmat jong blai di balang ngilanang hiar haga jing long mensim kum ka balang ay pesas kabalai no igani ka jing ka bandang kong ka jing yau trai bo blai na ka donu baro haki kam jong ka jing syakri haki balang haki pastoriat kimi ki jerwet kimi ka jing bom ya trilang ka jing bom ya buram iwai pan ki para bangai bi habalan nang lepno kini ki baro kadon kanga kadanga katang mga bat kani haba ka sengsara ka dono jong briu kambon sin soitan upen yoi bat kedau tang ye jing telot jong ki wei om yalade kajing penempat ki para bangai bi ong pong to pin ye kemen no hau trai hala ka sni te ba ong pat to ye kemen kajing penempat kadon kam yang ya piki kon jong blai habang ila dono ye kajing kemen ka shisha ba hau trai jisu dai na ka daw kat shabangi pai ngio snow ye jing leniar sipang ka jing telot sipang ka jing do bor haki liang baro om don briu ki bawan shi jing seng lang kala ban long ka mi balang ka jing seng si saja pastor ka balang jong ka dan hapdeng jong ka jing tulat hapdeng jong ka jing do bor ngila ban kan mau ki para banget biet kumno ka jing seng presbytery kalong ha ka menor kalong ka jing seng ka badap do mensim jobleng Henry kat panang ya kisni ni long nong wei ya kaye ka kentang ka jong blai habang ipet na gani ka jing penem ka jong try don shibun ba ki Kristan ki bala paidin no blai ni lanang paidin no blai kane ka ja ki para banget be day namar ba manging ila sha job no ya ka jing duai bari ya ka jing ya dei bari jong a jong pi badu blai tong ini yet hagani ka jing seng nagani ka subject ka jing duai jong a jong pi ka jing day bari jong a jong pi badu blai haka menor kalong kuno ni dan kami ka jing penempat habangila do no ikani ka jing day jong a jong pi badu blai jisu ai ka jing maham ye ka balang hasades uang padon ka kerteng bapain Henry Palong kabayak ublay umkwa yakikun jong ka presbytery yaka balang bandan yaka kerteng kabayem Henry long kabayap ka bensim habang ipet yakijing jaha ki history jong ka balang ublay uju trei yaki kamba haki rukom ki bapelatam ki para banget bi umkwa yani bagi kamba ki bapela ki bala jaha ka menor kim shulong no tangkum ki jingken mau haga history jong ka mentang umkwa baga presbytery kan syuken mau yaki kam ki bapela jong blai ki bapela haga menor
menor tangkum kajing kemau haka mentang ngidon kam ye kajing penempat kaban penek biang ye kading kaban jamsin jong ka menor haki balang unong roy syaman sim urwa ya kadur jong kajing kerpat red uong kumni hadin kata kalaran kiang kijing tungru lajan yap kila krau bor kiding syak yau kau kin sako jap atrai kan mau jing yarap kan wan nambe baladaka ayom joka jing penempat kan jah hakikun joka balang sesisin on kenyat on kentiu ya kajing long jing man joka balang on kentiu ya kajing long jing man joka presbytery hakadur kabatmai hakal air kabatmai kajing don jong blay ngiyo ya kabor bantrei ya kakam joka jing penem kat baudang pensa kum ka presbytery ni dan kam hai ka ni jami sesi sirpat ye ga jik pelem tong ini keli syu na ga subject kum no ngin le khnang bo an penem pat ye ni kum no ngin le habani mi na ga ji seng bo an penem pat ye ni ublei habo kran hau Solomon men mi uong punni lada ki briu jonga ye ki bala khat da ka kerten jonga kin penret ye lade batkin dwai batkin wat ya ka khmat jonga batkin phaino na kilanti baman jongki kumta tengan snow na benen batngan ma ya ki pop jongki batngan penkhia ya ka ri jongki ki para banget bi ki khon jongka presbytery ublei haswa bon pa ya ka jing penempat ubu ya ki kendon hagi ki briu bagi dei panle kadon ka kendon bagi day banle kenang po unpa ya kajing penempat hangi haka ketin nang we syak ngan bu diong the condition for revival kadon ka kendon ka bangi hap banle syur unpa ya kajing penempat banu blay ka dawa ya kajing duai jongi da ka do'nu baro kisni ki bangi em laka dum da kajing sneu baharukam kamen sim jong kajing dwai bat kajing longko jong kajing em kalanang lep no na ka dok no jong ki briu piju petuk na em ki para banget bi ya ki stasyu hasor la ne hayo kim smutu ya ka shit ya ka krian namar bakim dam ya kamen sim ka bayem mangi ki khun jong ka presbytery mangi ki briu kadang kajing per bak lebak na ki stasyu kadon hangi kajing kela namar bangi dam ye kajing yam baro kijing pungkim la ban pu sentiu sa haki kadon haki ka ayam per em ka ayam liur ka ayam telang bat ka senrai ku ta ter kalong kumju haki briu ki jong blay kadawa yang ayangi bagi habangi snow tulat habangi snow bor kani kalong kajing duai yang kani ka jamit men on penempat yangi ki para bangai pi kajing penempat kawan na kajing duai jong ajong pi kajing penempat kawan na kiulat jong ajong pi bangi jauh hakmat jong jisu haka history jong kajinget haka balang kristan kapen skam bo blay ujud juba ye kajing duai habaki khun Israel ki duai blay pa ye kinong plat yo Moses habau Nehemia duai la pa ban lala ban teipat ye kaken ro Jerusalem kijing dan kam jongi halakas ni kalong bangin pano blewon penempat yangi ap ya kapor bo blewon penem yangi pendan buram yo blay ubala ban penem yangi ki para banget bi kajing penempat kan omwan lemdangin dan ya kajing perang ya ka lada mengabat mapingin dan ikan sim jo kajing perang kan omwan lanu nginam la ban kemi lenti ban ma ya kajing penem ha kajing syakri dan ka do nut ka batang sidang sidang akmat jong boleh ai ba kam sim jong ni ha kani ka janmin kan kerpat ha kasur ka bajar kanong try ngadon ha kani kajing syakri ai ngan ma ya kajing penempat baname ublay hau hosiau kentu ya ki kon Israel wang bet yalade hi hakahok ot kum kat bakum kajing isnay topo ya kekendaw syra jong pi na bakalong kapor banwa yo try dat onda un penhak slap da kahok happy
ki para banget bi ki jing thong klam uslap ki yap terkang ngidan kan kum ka presbytery ka balan hane yo slap jong ka hakbon ha sa si sempat ngidan kan yo slap jong ka ban ha hakim long jing long sem jongi hakada nur pa ka kemi bat ki kon banglingin sayo em sa si sempat ka jing penempat ka long ka jong try la bandan na prem jongi hakane ka jing seng kiba kendo ia ka jing pang ka jing sitam kiba ma ia ka snowsi ia ka kuslai kiba ma ia ka jing slomang marway kiba la do jing kengan kiba ma ia ka jing kumar jingot bat datang na ka jing jauh mat kang ka jing em utrai jisu uyo ilot ia kini ka jing syam jongpi ukwa ban penem yang ayapi jisu kran syai kinong bo abaki kendo ik baki dia kendo ik jing jenjar bat ke jing syak sitom uang haki hak kata pertai pinyo tang ke jenjar ki para banget bi ki jing snosi jong ke pertai kum ki banget bat hakita ki balayo ya ke jing penempat ke jing snosi hak pertai ki long ki mau jam sya ke jing janai upol wong kadai yang iban besot syapok kahima belai len basibun ki jing jenjar na kini kiji syam jing kendo jong ajopi on dah habau blai on penempat yang ini besot syaka hima ka jong blai len basibun ki jing jenjar u isaya u yatu bo blai ulong ma u ba a ye ka jing im yang ni uang ta u ba kli bat ba jong tam u ba syong bat dap ye ka bom jukut u ba ka kertang jong u bakut un penem ye ka msi u ba sloret badru ye ka dokno ki ba slosi pila ban bo ye ka jing kli ye ka ni ka janbin pastor balai ka dai yang i bangin tuai balai ka dongkam yang i bangin tuai ki para banget bi ki kamba ki jong blai kim jujia klem ka jing tuai jong ajong pi ka jing tuai ka long ka bor ban penkela ban penki ye ki kerdap jong ka beneng bo mensi bakoi orang ban hiar ban penempat yang i habangi dangkam ya ka kajing duai ka de ban long klem daput haki jaka baro haman ki por baro bat om dan jingkut pikan mau ne em ki senran ki jong jisu haka kamra ka bahaneng ha Jerusalem nah bakila dan diap haka jing duai blai lapan pau ya ka buram haki deka jing duai joki u blai la te yo mensim bakro ya ka sni pentekas bat lapan empat lai hajar ki mensim abala da ki kon jong ka presbytery rengkat bat ka balang ngin duai kat kum ka subject a blai men penempat yang ni ngangai omtang lai hajar bun hajar ki bang patip yo jisu kiri ma dia ka jing penempat na ka jing duai jongi ngakan mau ya ka wei ni ki poi tri jing duai ka baong sibun ki jing duai sibun ki jing kerku kindiat ki jing duai kindiat ki jing kerku klem jing duai klem jing kerku ngajus ngo e ban kan mau yo evangelist evangelist ba revivalist ba crowd jo ka reveals habau long bayai ne ha ka jing duai ban yo ya ka revival ya ka jing penempat naru badang don lai khalai snam karta haka jing duai jong uyai ban hadu khat artli kisnam ye kini kentin atrai pelihan ye ka doknut jongi ban yok peliang ye ka doknut ban mela place nam na ka benta jongi pen pau ye ka din na haka buram bakrau bat ka bor joka habau dem haka jing duai kat kemat ki bajau la penimpat ye ke mensin ke bakordor hari wheels haka snam kat kendai spotlight kat kendai spot henriu haka spa sedang baarpau haba ka jing penempat lane ka revival ka tray haki rukam ki ba pelatam la yato baki patok la khang namar omdan kinong le kam baman kihin ka syari lane ki kot ki thli namar omdan kinong ya kaja kai ka baja ki kisni jongi shlei ki patok lane ki jail kihin ka syari datang da ka jile ki ya kaja lai tu agas pak senam ke baarpau ki senama bat ki jaga smopha ki sudah nama omdan ki nong let haka kin mau ne am ki para banget bi shwa ka revival ba hof nam arjan riu
Ladan kajing pendai naki bor bah kli duk jong ka balang. Bandan kajing duai ka bakerpang na duk ki level jong ki district ki presbytery baki sinat. Hadir baki la duai baro ublay ula jubab. Baru ula penimpat ya ki mesin ki bakordor hang lear ilum kasih jongi. Ki para bangit bi. Om dan mano menurut balaban penimpat yang ayapi. Om dan mano menurut balaban penimpat hakikon juga presbytery light tang play om dan kabomla batu play baro hau play kilong kibala kabomla hau play day satang baki priu kim kwa ya kajing penimpat kabano play kabomla baru play day tang lada mga mapi kinong pap ngipet jay na kajing penim kajong play David habo kwa mo blay un penimpat yau udway daga doknut baro to ay pat hangay kajing kemen kajing penim jong me nong rasya mensi mau terang kajing penimpat no blay urway to penim pentemay hadok nut jong asyong to yalam nang hikai kun ublay ngan yolong kaway pat kekendan bagi deban le bawan penimpat yani kadon kam ya kajing kela kabamut ki para bangit bi kam dadai tang kata kajing snosi bariu belai kajing kela bamut kadai kajing kela thmai ha kajing mut jing perhat jonga jongpi kadai kajing kela thmai ha ka dokno jonga jongpi kadai kajing pai na kam sniu she ka bapha kadai ru kajing pediang ya kajing long kenrat ka jong jisu ha ka dokno jonga jongpi Gidan kan hakani kajing eseng ban snopo baka jingkla ka babot kaderu kajing yo I jonga jongpi alade bangilong tang kinong pap hakmat jong belay bat ni don kampat ya kani kajing penem ki para bangit bi ngilanang rung jam sekipor ki ba dang hakini ki kinjat sni pio ine am ki kot kubor baka jala ba marjam jongi ka asam kala penmi yaki kendam ki bakam lakam shitam balasha laknyat yaki ki kristan ki ripat ki ba syukri yo blay ki ba mane yo jisu dang hakini ki kinjat sni naka presbytery ngap kabangidan yo banwan jongo yaka mission field joka sinat si union nahabala penmi yaki bukum kini ki kendam nadu shwa ki bisnam kadang kajing perking hadu kata wat kajing tray ka kam mission wat hantai hapo lumput ki dan naki ki ramba arat kim sha shu banlet sikani ka mission field naki kashnong ka balakla kristan ngilanang rong sikipor ki ba etam mahaban mapihala kajing syakri jong yo play kasok ngisno banginang jay nginang slam naki ni jing bangin ya kendo ki para bangit bi bangin yo ya kajing penimpat bano blay ni tangkam dia kajing kelaba mat jonga jongpi nadu kapor jong trai jisu la kran barulai la ukhat bon sien kajing kelaka bamot pila banong hakani ka jamit balai pastor hato kadang donkam yang ka presbytery bangin kelaka bamot ngaong dang donkam yani namar hindang donkam ya kajing penem ka jong balai jisu kran yala uyai ban na ki bri ukhat daga jing om to kelaka bamot nabaka hima ki penem kalajan kan poi kapor ki para bangit bi anda habo blay wa penkut no ye kajing ya dai jong banga bat pi ki priu nginom syam jaka ye kajing kala ka bamot blay ya thu iso habo la kwa ro ban yo ye kata kajing kerku la kentat no ye u namar syam jaka ye kajing kala ka bamot la ulawat ru ye ka da kajing jauman kan poi kapor na habangi wat ye kajing kala ka bamot nginom syam su ye ka ki para bangit iet kelaka bamot kat bangidang dan kapor namar nginom la ban kelaka bamot nda bangila lek no daga diga protein ka jing kelaka bamot basisha ka penlong bangin ma ya ka jing penem bat mai no belai ka jing penem pat basisha kan wan lada dan ka jing kelaka bamot jonga jongpi udakat halor jong ka din pna habau kwa ban penem pat ya ula kela ka bamut daw kerpat red akmat jong jisu ang ko jisu to kan mau yang onda ba me poi
hima jong be Jisu la ong hau shisha la ong ha me haka ni kasni men long lambat nga haka paradise haka jingelap jong Petrus haka tempol ha Jerusalem ong to kala ka bumut tongan pai kaman ru babi pendam no ikipok jong pi bakum takin yo wan kia yom syong pengat nak mat jong trai di para pengepi bawan penempat yang ayah pi ni don kam ya kajing kelaka bamat kom ki kon jong ka presbytery ka pastory bat ki balang kenang baki ayum syong pengat kinwan haki yin kisam jong a jong pi unong rai syaman sim hadin baula kelaka bamat ular wah ya kajing keman wang ngasuskan Jisu long jonga kapurung belai ngayok mak lupa jing penem layok bat jing sius pa das nam bakordor belasat yang haka pastorit ka mga tray ka don kawin ki balang ki bakam si kendong midan ben jog jing telot haka jing syekri belai namar bangila kampaji ihi dah bangila penbait haka way ni kisni ya ka way ka program ka bakapang abangila ilom lang ni ontong ini duai boleh lawan ban jua haki rukam ke pelatang bagi mensin ke bakordor ke badan haki ni ke balang haki ni ke jaga haki pai pat show boleh hadin bagi la penlong ye ke jing duai ke bajor haka we ni ke jing seng dan haki ni ke tayo ke baladam mensin jong boleh wan ban jua bat ki dan ki sama ki long kemi ki duai rengkat ki umat ki bacau lapan empat ye ki bat ka bakam so yo mensin syuk ki para bangai bengi ki don pat ki wei ki marjan jong kata kisnong bat ka balang ki briu ki bempat ki briu ki dan hakan yang tenrai ki empat lapan pediang ni ke jingai yau Jisu ke pela kalong makiu ki wanlang si ke jingai sen bat ngayok ban penrong balang bat penbaptis dan hakini ki kenyak si ki para bangai bi dang men haka di ka presbytery ka bangila long ru man si bulai haka jingai sen pat ba haka si don ki bau mensim jong bulai tray kun jong ka balang ka jingesang presbytery kalong ka jingesang ka badap do mensim ngirway ka jingway siya mensim ka ktin ka jong blay ka ong ladaw way ru badan haw pres ulong jingkaw batmay abala daki kun jong ka presbytery hang ni hari boy mingi ngin dantang ya ka way ka jingwat pangin duay mo playon penempat yang isa sisir omdan ka bae baru blay habo blay yu ka do no jong a jong pi habang eleksyon udah ka donut baro blay kuloy ban ay namar om dan kam ban siw da ka do na da ka pisa habang elek hau da ka donut baro ka way pat bang elek nang bangin on penem yang ka way ka kendon ka bo blay bu yatu lane pla yaki pop jongi hau Jisu ka ayon jong ka jing penem kalong habo try pen pau ya ka jing map jong u ka tin ka jong blay ka yatu ana haba kila pai pat show try bat pla ye ki pop hau la map ye ki pop joki bat la pen man bha ye kari joki se si sin pat hakani ka dekat ka ba ar ka ye thu kum ne mela map ye ka jing baman joki briu jong me ki para bangin bi kalong kapor ka ba biang bangin panang boleh un pen bapat ye ka jing jong a jong pi kajing san bakan jaman sim bat kajing mat ye kajing keman jong tra Jisu kimla ban ya don lang la ka pop la ka batit ka don ha ka don jong a jong pi tongin pan ye kajing mat no blay bat ban ya suk badu upor wi thu bahaba don kajing ya suk no blay ka ai kajing im sya kajing bom babeshu uyon es unshlur ha ka ni kajing sang ong la da pipla ya ki pop jong pi ulong bayai ne baru bahok ban ma no ki pop jongi bat ka snam ka jong Jisu kun jong kapun ko yami na ki pop paro ka jing penempat ki para bangai pi kawan no blay ubajus ngobang ban ya syam bat na bat pi habang yang try na iki trat jonga iki pop jonga kajing penem kawan na nama usmoba panisyam bana batpi kaktim ka jong belay ka ong hakmi un syong lambat ki temaki kini along ki pat lang jong
bat ublehi unlong lam bati bat unlong ublei joki hakita kibayo ma ya kajing penempat nagani ka pertai anda haba kilalek nagani ka pertai ru kini ma ya kajing penem ka bom bom jukut lam bat ublei ki para pamepi ublei ka khu ikani ka subject ublei ka khu ikani ka khubor ka balasam hagani ka potong ya pai sho ublei hagajing juai ko kupajung bab nang ni angu ya mahagani ka janmi bambala kran ko tra hapadeng jong kajing telat nagani ka subject ho syukri jong labat hapadeng jong kajing duna ki babon ngaduai na magkataba manis nay ka man kerku yani isnopo pakum ki kon jong ka presbytery ka balang hangin sa orublay ngidon kan patra ya kajing penem ya kajing penhapat ka baname namar ngidon na penem jong kajing terkhang ngidon na penem jong kajing yak ka bakan jaman sim bad habang imyo i ki khmat ki bakan jaman sim ngismo ba ka babyang khmat jombe namar kata trabi ngismo bangin long ki ba telot hadu kata-kata ngilong ki ba yak hadu kata-kata kajing yam ka bakan jaman sim ngidon kam ya kajing penem palat ka baname namar kata trabi hapadeng kajing telat ki babun ngiwan syame melong blay jongi balak ban penempat yani omdan kawai pat kakerteng like na me atrai balak ban penempat yani namar kata idwai ba man isnay ka ban kerku ko jisu ye na do kinong syara jo ka presbytery kilong yilong san ki pastorate ki balang baginang yo ya ka bor ko try banang ya syapran ban yegbe syakatong jo ka jing penem ka bahame batang hamehi namar kata isnay apalay bi ka ban syashkor ya ka jing dwai ngapan hakikateng try unang penem jing Jesus Christ amen blay na ka ban ka purong